Arngut kirangba kibla du no ela ka jingim bat khlat sindon haju katba weipat ulamin saujur hakawai ka jingjia accident kabashur khai kabla jia minta ka janmit hasurok ba National Highway 6 hakishnong umsau nongkharai haribhoi district katkum ka jingte balayo ulum laong bakani ka jingjia kalajia hakapor kumba prabaji aa minta ka janmit hakaba ka wei ka trok thli kabadon yu registration number ML not san L saulai nriupra kabadang hiar shkitha nongpo kala ringko na shiliang surong batrat sindon yakawai ka kali bolero sorkar kabadon yu registration number ML not iwe inyo saw san kabala yo jingtebru ba kade ka kali jong katnat sports and youth affairs kabadang kiu shenong ba shilong hadu ba kate ka bolero kala praphum katba kate ka trok kala kala lendang sindon hapring surok kite ki arngut kirangba kibla khla no haju bat weipat ubla min saujur kide ki basong hapo kate ka bolero sorkar bat ya ka kerteng jongki amla satya bante shushu ki pulit ka nongpo traffic police tangmar sinyo jingtem halor kate ka jingjia kilalit marmar shakate ka jaka banse ya kamet jong kite ki arngun bat kumjuru bat pinkit ya ute uba minsaw shajaka sumar katba yu nong nya trok lara no di ki pulit shthana nongpo bat ka jing token karaya chakman Ya, apa perlu saya upload lek ne ba apa yo sang spek ini ba. Abang, lihat abang. Kelarat.